Kani Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nongti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ka khubor man ta ka step. Uklido jong ka kinhon chipai ringkau ka India General Upendra Dwivedi uong bo pur sam ha ka banta basitay jong ka India kalas dangkala ni ki kampentriam sha ki kam jngokai perthei. Beli Menteri Ramba ke Meghalaya konat ke sangmai ke skul ba balong terai da ke jela uka ke Captain Williamson State University. Lada penbiang ya barok ki jing pen kriak badan kamban penlong ya ke Meghalaya Games ke Bahan Rio ha West Jainti Hills District. Ki kubor ki babnya. Uklido jong ka kanhon chipai ringkau ke India u General Upendra Dwivedi ula ong ba ka long kaman ha upur usam kari ha ka benta ba syatay ka long ka ba amday banda ngos irthan wat la ka dairu ka bam dasngan. Ha ka jingkren jong u beginang patay kubor ha New Delhi menhin ka sngi u General Dwivedi ula ong ba la la bante la kam ye ki jingye ki badan ha upur usam kari ha ka than Jammu bat Kashmir mat menta suki pasuki ka tay ka than ka lasdang ka la na ka kampen Trim la ni ka terrorism sha ka kam tourism ni ka kam chungokai perthei ha ka bede bar ka long kaman ha ka jela Manipur menta u General Dwivedi uloong ba kijing persang ba klem song tha jong kishi pai ba na kalyang jo ka sarkar la la ante la kam ya ka jing kan an bar ka jingi snam ha ka te jela Menteri Ramba ka Meghalaya konat ke sangmau la play ke school ba ka baning kong e ban long try de ka sarkar jela ba kata ka de ke Captain Williamson Sangma State University ya ka bala play menhin ka sngi kani ka de ka jingkin jo mau mer ba thamai jong ka jela ha ka jingkin tiwe ka puli puthi Ketika school ba bala jer kerteng ha ka kerteng jo Menteri Ramba baning kong e jong ka jela Meghalaya Captain Williamson e sangma ka thmu ban kan tiu ki jing start ba phera ha ka jing puli wat bnya ki jing tre ki bathamai ba ban wan ra ya ka jing kala sha ka ba khamba ha ka rukom ai jing puli ha ka ni ka jela ki belai don lang ha ka jing lang ple perda ki long ulam phang jong ka yin bar thawan ka Meghalaya Thomas e sangma usambut Menteri Ramba asnya bhalang thar Menteri ka tanat puli puthi rakam sangma ba Menteri ka tanat boarding Abu Tahir Mondal Baka University Grants Commission UGC kala itu ya ka jingseng nongrim ya ketika school bakat kumgi kendon an R iwe jonga UGC Act kat kandais pa sanpun rio. Ka National Testing Agency NTA kala penjalan por ke examen UGC net jong no pra arhajar arpusau kapala dewen penlong lasai ke sngi. Haka kerwa khubor bala pelat da ke UGC lo ong bala pendam no e ka tarik tho examen net la shai ke sngi hadin ba la yop diang ye ki shiti kerpat ban bu no da ka wei ke sngi namar ba ka khasan tarik ukula lingkon kai ting kho bat ke sngi le ekmen pongal makar sankranti bat ki wei ya ka tarik tho examen bathamai an sapan menapat kham hadin ke NTA kala pensyairu ba ka examen ka ba hap ha ka khan ru tarik kan yat bet kumba ka de ban long Office Trikam Jong District Election Officer East Khasi Hills but West Khasi Hills District Menen Kasi kila penmi ya kathuk kateng jong kinong thap vote ni ka draft electoral roll nakabanta ka Khasi Hills Autonomous District Council Election arhajar arpusan kabala jandai por laban kmi iki kateng ha ka Office Trikam DC di ha ki Office Trikam jong barok ki Electoral Registration Officer lani Assistant Electoral Registration Officer ha kanuko por balong tre Katarik ke bakhadu balabu hakaba phila ban ujor ya ka jingdon bakla ne jingbam non ki kerteng jinginong the vote kadai ka arpu sautre uklalin kot arhajar arpusan bade ka final electoral roll an sapenmi haka arpu nyautre uklalin kot arhajar arpusan Uklido jong ka defense staff u Anil Chauhan menhin ka sngi ulo ong ba ki samla jong kari kinsalong kita ki ban no senyang khambon ha ka ba penlong ya ke India ka ba ke shaprang karaus nem arhajar saupun nyo Haka por ba ajing kran che ki dikhot jong ka NCC ha ka National Cadet Corps Republic Day Camp arhajar arpusan ha New Delhi u General Chauhan ulo ajing ro ya ki khon samla kari ba kum ki dikhot ka NCC kladep thung ya palat shilak tali ki ding ha po jong ka ek per ma ka nam campaign ka bala long baro hisnem Ula bandap shushu da ka boong ba hapo jong ka punit sagar abhiyan kisamla NCC kledep pun khoj ru ya ka jaklat na keling ka balakit kumba lais pa arpunyo ton Kani ka kubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong
Kini ke khubor ke wanshpi na ka Akashvani Shillong. Kajing play padraban penlong ya ka Meghalaya Games ke Banriu ke lalong minhnin ke sngi ha District Library Auditorium ha Minthong Jawai. La play ka do Menteri Ketanat Sports and Youth Affairs ke Sarkar Meghalaya ba Shakliar Warjri baru kongsan ba RUD MLA jom ketika than ubolong ru syongkonor jang ke muda uba wailat Miki Shilla. La kemilinti bakin don kembal lai hajar pras pa khandai ngot ki rang bagi thai le kai jong ke jela ki banwan shimta ha arp khandai tali ki jing le kai ba la kre ban penlong ha jawai wa yajer bara kle tershi ha West Jente Hills District satang khandia sngi an sedang ya Meghalaya Games ke Banriu bagi jing pengkre ai ki lempung ki ba pher ki nya chat menta ki bor penyak jong ke West Jente Hills District ringkat ba ki nongkmi ya ke jingat bet jong ke Meghalaya Games kila tre bor ba ban penti kenai ke jingat bet ya rinti jong ketika program ha baro ki jaka kiri khot jong ka dorbar snong jong ka Shangling minin ka si kila let banya kendoi u deputy commissioner ke Ribhoi district u Abhilash Baranwal ban ai ka shithi ujor ha ka bide ba ka jing tep ka bakhlama kor ya ka wei kemet ya briu ya ka ba amshim ladan ba kamtrai bat ya ka ba tep ha ka jing tep snong kiri khot jong ka dorbar snong kila pen pau ba ka te ka de ka mat ka ba sko khya shibun ba kila kentoi u deputy commissioner ban le halor ka ni nakalian jong DC ula menjur ba on sakit kiai kini ke jing ot ke jongki khnang makom kini ki ke nam jia shu hadin habun ula banjur halor ke jingnon kam banda tep bahai ki mediam khnang banyada ya ke jingko jingkhya jingki pat ba ban penne ya kasuk kasan ha kashnong ka thau shikin hot ki kin thai ki ba na ka thain ter so jong ka Ribhoi district minnin ka sngi ke let ban yakan do u deputy commissioner bandawai ka hok ban yok kat ration kat kum bala bha apo jong National Food Security Act NFSA arhajar khat lai kitai ki kin thai ki la pan pawi ka jingdon kam ka bakir ke jingki ban yok ki kat ration NFSA bar ki la karpari ki bor bahlor ban shimkhia ya ka ni ka jingdawa ka jongki u deputy commissioner jong Ribhoi district u Abhilash Baranwal ula kular ban khmi ekani ka kam ba ula pdiang ya ka jing ka ba kila pensngau ha u ula ka jing pentikna ba ula bu ha ka jing thok kan mawi ka ka ba kila ot ba un sa persang manyakran biki officer ki badai ban penbiang ya ka ni ka kam na ka penta jongki min ka sngi la penlong ka jing khut chnong ha yo bhait bari ka badan West Garo Hills hapo ka jing lam jong Rakesh CH Saha uba mikmat ya ka NYCC local chapter Meghalaya kate ka jing persang ka long ka badan jingmut ha ka linti ban kan tiu ka jing khut jing suba ha ka saudong saukun kumshi bentana ka jing trikam jong ka Garo Hills Climate Warriors Project hapo jong ka National Youth Climate Consortium NYCC hapo ajong ketika projek laju penongru iki program aji kai na ka bentai ki khana school bagi samla halor ka jingnon ka man le khoj khnang man pen bha bat pen ne pensa ya ka mai mariang ka Indian Air Force IAF ka khot online application na ki samla shinrang ba kan thai ki bompat shongkurim ban yakhun na ka benta ka jingsha kan thop kum ki Agnivir Vayu hapo ajong ka Agnipat scheme ko online registration kan kut hak arpunyu tri ukala lingkot 8,000 ya ka examen online an penlong na do ka arpu artri ulber terter ki samla ki beran ka man ki laban penung kertengi ladi link ba ka web portal agnipatvayu.cdac.in kalat ko dorbar pelun min kasi kalapan ko buram ya ka team ile kai football jiki kan thai ki ban lat ko kabala yo ekanam lado ha ka women's football league kabala penlong hamaran pulo Shillong ha unok pra menjam snam ukong sana ketika jinglang pen ko buram mula long ba lambor malingyang MDC jong kanong krem constituency katu kini ka khubor klakut kalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabaji nginya sob ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi ban penbu de ka khubor phreng ka por pra ka sanin kini ka Akashvani Shillong